kaladon ka jingelam bakla na ki babun ki political party ong baka VVP ka dawa ya ka artikel balai spa nyuhui namar baka kwa ban penduk no ya ka district council pe ifingan IP induk sai baret umai ya ping stoleng do empat don uno we pak numi khmat jogari ka jongi uban kham ya kari baka jat bendriu jongi palat umai ya ping stoleng do beriu ubah syakir dia kelenti ke babek beriu ubah ubah juang rungangam jole election ki penyalek ki pai ba namar balai ki pai ba ki senyang shifau arko ai ba syai mi pun umai ping stoleng do ruah ka nongrem terekam jang kaseng HSPDP ulong wi dan kam man terekam no ya ka artel ka balai spa nyuhui buat poleng no akapol bolong TSU ruang dan kam ya ka artel ka balai spa nyuhui kaseng HYC ru akapol ba Robert Jun Khadarin opa yele mapi na ka adi uang bangidon kam ya ka artel lai spa nyuhui ke kumno pisukan no ya ka BPP baka kwa ban penduk ya ka district council iba kono komne QE ya kajing kersan jang pan ba te ka kam juki kam dei bangin lai ala election dei ta masyu ben ba panyalam bakal pan ba te halo kata kajing kli jong prima ka artikel lai spa nyuhui ka dan ka constitution jong India ka six schedule ka dik bersna ka reti sincha jong India nam baka constituent assembly ka long hadien bakari India kala yo ila ka jong kajing layu ke kumno ka kata ki khrau perkhat jong kari ka jong ka iba joy bolong uta nong sandor ya kan kari ka jong ba penbi ya ka six schedule kita iba joy imsung tu manong ba kandon lang ka artikel spa nyuhui baka six schedule ha karti sincha jong India iba joy imsung tu ya kata mo iwei par ki khrau perkhat jong India ki ba thau ya karti sincha jong India ibu ulang ha ka ju ka constitution lamo bandon ka kandon trika maka sinong bakindon ki kendon ki baya ya tengku oi ka wei te hajrong nginong nyelek persya yung nong dikiat apa nginong ni aila yung nong dikiat kadon kalong si kar komti kam gabung peta te karti sincha kerin diaru artikel lai spa nyuhui baka district council ki dia ya ilang rengkan ka kamdon kanun ka jing tengku ka district council ka dia benpek am ta ka jing sincha ka khadar hakita ki jaka ka baki ong ki scheduled area san ki jaka jong ki riulu benpek ong ki banyadai ka kendau ka siap anta ban yadai ki dustur jung kat baka artikel lai spa nyuhui pat jadi kata ka jingyada kayada na ki an jong kari India jong ka parliament ka district council ada tauan ka district council ada ka tauan sa state government kamot ka an jong ka district council ka yapno ada tau ka parliament ru ka an ka district council ka yapno ngan anuk saya pi akapor ba SHL ulong kum CM ura tau ya ka anti defection law kama hata kapor ki MDC ki arang kang ning KPR sin stai uba job na using upet sa kongres uba job na kongres upet sa using kamot kalawan ra ka jung kelumar agar district council uba shala uthau ya kata kepejong kaan kentiap seng dan rai namar bakla don ka an kentiap seng ka parliament an ka district council kayap no menta ada snaan ka sarkar Modi anong ya pima ada ka thau an ka sarkar India ban ong ba pi khasi pia buram pala de kamen ya pia bu arsni laisni ka bangi kit kharpat ya mestep tap namen mi nong Modi namar bakari India kaya tak terkom baru upai khasi undon kam ya mestep tap namen mi unwan ra da ka ai Kamu ke district council, kanum nak banyak dah tekan.